Seng kentai jong ka seng kasi kemi negasngi ka arpo artarik urisau arajar arpulai kala penlong ya kijingelang ban pen kuburom ya kisamla ki bala pas bha ha ki exam baper ki bala penlong mentau snem ya gani kijingelang la penlong ha hol jong ka seng kasi kemi maukar shilong ha ka ba gidon hadu khatwai ngut kisamla kentai bat shenrang ki bala yo ya gani ka kusnam menta ka kanti nalor kecing pun kuburom iki samla ki papas bha kaseng kentai kala pun kuburom ru ki arngut ki long keme kata ya ikong switimon ranja bat kumju ya ikong silbi pasa halor kanongrem usenyang uben hei uba kilano senyang sya usup utiar jong katho katar karwai kasiau kaput katem kiba long dashisha kispa ba bakordor tang ha kani ka pateng ka bamenta henry wat ya ki longden ba di ki pateng ki bandang wan ha kani ka sngi lai don lang dai kong bayan timon bla MCS rangkat ke jing sakhilang u acting president bat general secretary ka seng khasi kmi urang ba o pengrup bat urang ba highness marbanyang bat pan ko puram kan mau banyak thapti lem so si sin nak benda jadi ku play shibu ni pi ramba o tungro halor ka seng kasi bagi nakini ki kaptam nakalian jong ki seng kentai bagi lawan ban khot ban ki ibet yang aban long kat kata kongsan khmat jong barok pi khot jong pi kamtam ki me ki riurang ba ki bayadon dekat bani bat ki balaju yalam lenti yangi ha ki me ki lenti hapo na do bagi dangeret marngar ngade khun jong kan ka yen seng hi ngi ju yuwan hang ni man kapor khamtam ha kapor bangi dang red bangi nyawan ki seng khna bagi yo ki jing hikai baper ado ki jing shat ado ki jing sneng di yakine barong yo ha kapor gi bangi dang ya khna nrei hakat bangi dang ya he ngatrai dang bon ki bangi dang ya duna ban ya wan chapo sen kata ko wen ngar ka don hi bat kani hawa ni don lagi jong ki kam ki jam ki repair bagi don sha jingai nrei ka jing ye bat ka jing smoke men bat ka jing smoke ye don kat bat ka seng ki jing hikai nado ki nado na kayeng nado bagi hikai ni kumno bagi niat bagi yeng kumno bagi niat trei ni nya kata kumno bagi de bagi long bagi banya yarap iwe mo kan ye baro khwat ka wan ra kajing hikai ndai tang hapo ka bangia dei bat ki brio na po ki seng baper dei tang hapo seng kasi ru ndai bat ni akan ru bat ki we ki brio ki be dei she ki we bat ki seng ru ndai kan ni ka wan ra ya ka hapo ka jing im jonga ru ka dei ba ngasnu tanat ban batai pi bat ki bud ki jing hikai hang ki ba ngai limba jong ka seng ki ba wan ra bang yo ya kata ka jing suk banyak tray banyak kata jing suk banyak dei ki perlok para jor bat ki we ki briru ndai tang bat nihi ti kan ni ka jing hikai jonga hi banga yo lemba jong ka seng kasi nado ha ki po bang ya wan shong kum ki seng khna kan ni ka dei ka we ka baya lam linti yang ha po ka jing em ka jonga bat ka ben iru baya kan ni dangi burom bat ni ya ki we temur ki we ru ki burom ini bat kiyo i pada bangi ni ye la ka jong
ban ngis go thu ba ka ni mla ka ni ka jing i ya la ka jong ndai bangi burome ki we mon ila do no e ka jing ya ka la jong pade ndai ka ni ka long hapo ka jing mon jing perkhat jong i bedeng long ki baklan bat ki bangi snow thu na mar bangi i ya la ka jong ta ka daw burome ka jong phiru tikini ba khat ha ki jing im ka jong i ka lawan ra ya ka ta ka jing ya trei rengkat bat ki bria ba pher bat na thrai kini ki hybrid ki banang le na mar ka jing puli jong phi gam dei ta hang ne hapo shalong la ne megalaya ngi hapo ba ki puli ki puti na mar kim yo ya kata ka guidance tinga dam da ka jing klen ha ba yo i itu i bawa ai ka jing kren ne ha ka por ba dan tu ki jing rai ba ka dan ki mu kita ki jing hikai hapo seng kasi menta bakin hikai na mar ka long ka badan kam ban yo jing hikai ban keren public speaking ban yo jing hikai kumnu ban rai ya ki jing rai khasi ban yo jing hikai kumnu ban shan ban yo jing hikai ya ka riti ya ka akor tinga ai ka kemen ba ka to ka program ba ka to ka jing hikai nang ni kham tam ye ki khna kan long ka sei so khnang bangin yo ban ya yo I sho ya ki we ki ban nam ki shakma ya ki kon ki jong pi pakin ya da ka ti bar ka borom to ba paka de na kata ka daw bar ka don ki ni telang hapde ki me ki pa bar ki bhai ba sem ba pi ki pila ban boy syakane ka thong tenre na kalian ka jong ma pi pat ki kon sama ki yo kat kane kan borom na kalian jong ka sen ka sikmi ang kantu ya pi bapinda ya pelut por kan kandia kan soi ban pule ya ki kot ibade la ka jom khnang ba ba bilai pule syabar diberi ke banabar ki kwa bantip syabang ke jongi telada pimti pe pimpule long ka banong kaban sngabe ini tenamar kata ngakan tu ibi umdai pun pelut por tang haki kot pule rai sim ya kaneka kot sengu kepala penmi kini ki nong tho ki jongi ki babun sim kum ki benta pelut san 10 menit khnang ba pinyo jim toy pada apa bile sebaru lada ki kili ki briu pimsa be pimsa domju pila ban batai bunsya pat kata ai kan sana ya kanam ba ka borom jong ka sang kasi borokowe kada sangka kaseng kasi kanang po kanang say hakiso kisentiu bam thopot bam pay konta kiam na kijing le kijing kam kiban kertap hakan long renyang lang breu kopi ki samla ki bandang yami isay haka pateng yung kaseng kabansawan idam kam kaya sneng kaya kraw omde karha karhing kabisni kapihun kakeno kakentho nray pan penkiw ya ki jinglong ki bakhut ki babha ki badai na po yang seng bakin klan ki ren paying kasi jongi kata kadai kading yo I jonga ba kaseng kanang po kanang baha kanang kiw hakanang kaburong ba ki jingkel hu ubarlae nakaway pat kapatay baki khan reumot ki reutemen longsan ki balabam pual kin syarkat kabok kadakiu kad somruang kadan bok highway byway na pi ki balayo yang ni khusna ba kalong priyo pi kanakit tu ya kapurong kanrai chong kaseng kasi bakit nat seng loka kublay kerku kohok kerkublay baru ki kuno hunyu tenem kim tip kumno ban im
kumno man ayo yo kunra baro khat kijing kai dong ki nginya bot hadu menta ngim jukle te haka jo poporo ngim kala de kentin ka makilabu in tibreu tiblek te haka ni kapor ngai kubleyo presiden kami iba kundo pada baro ki member jangka JPK ngas ngau sarang sa sisin ba sen kentai sen kami sen haji ka ayanga ya kani kaburom bat menta kasin kalong kasin abalai sin ngalayo ban keu ban pedian burom nagani ka yeng kapangai e bat ngadan ka jingkermen habangale shanu ngam klep mangadei ngidan laga jong kaseng kasi tina kata kadau hakani kapor ngakubleiru ya ini ikon samna iba laai kaburam man kasnem ya kaseng kasi ba kidan ikon jong iru iba kampalat liam pan ya kajong kibe lada biye ya kaktin na jong kibeiru kin buram yaki lada biye ya kan komen jong lejong hi kumno banya banya kumno ban kop ban thong kumno ban im kumno ban inya dei ban kibe laka jong ngim dei ban kala namar balai kancing itu yang ni kum kajat bendreo dei nakare lada pilih cino sonoro dan himram karyam lejong dan itu himram karyam lejong nanti kan doang mekalia askom bela itu tinggi nak karyam lejong nak tak ada wat kelep ya nak lejong